Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki polit jong Kamadan Reting Police Station kila yo kemno yo wayu breu yo bala tip kerteng kumu Andrew Umsong ubala lai po ars nem karata halor ka jingdon kti ban penyap ya uba snor khar kongor ubala sau pos nem karata uba syong basa hakasnong rasong ukerwo bala phat Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Sylvester Nong Tunger ula pentip bah ka khatlai trik ubana jileo arajar arpo ar hakapor kumbahin reu beje janmin ki polit jong Kamadan Reting Police Station kila yo jingtip balalap nya ka met yap jong ba snor khar kongor haka wai karyat bajileo naka jaka baju khot ka mauri war is ka badon haka shnong ka Kekin hon pudit Kamadan Reting Police Station hapo ka jingiram jong Sub Inspector Elias R Marak kila hiar syaka jaka balalap nya ka met balaput jong uba snor khar kongor haka por saw beje min step haka step khat saw trik jong benai jileo arajar arpu ar hadin bala pendep ya ka jing tokit la penkit no ya ka met Shenigrims Hospital na ka benta banle ya ka post mortem shusho Superintendent of Police ula pentip bah ka arpu ar trik benai jileo arajar arpu ar ki bahayeng hasem jong uba snor khar kongor kila mudui e jahar da ka basuba ba une ubahayeng hasem jongki ula sha penyam ha ka bayadei bat kani ki pulit jong Kamadan Reting Police Station kila register case ya kani ka jingjia da ka bapingat hapo ka kendon 302 jongki Indian Penal Code ha ka jingto kit ka babnya ki pulit kila lapdin badai u Andrew Umsong uba pedre syakasnong nongwar ka bahap hapo ka Sora Civil Subdivision uba don ketiban penyap ya uba snor khar kongor naka met jong Andrew Umsong ki pulit kila yo kurup ya ka mobile phone jong uba snor khar kongor badaga jingto kit u Andrew ula plah ki pulit ba udai ubadan ketiban dekat jubor ya ka jingim jong uba snor da ka baksi na rendang badle bread ya ka met syarian